Meghalaya Post.news. Kumuway na unang mikmat pa na katayang ribhoy baru u MLA kanongpo constituency uba merarbons mentarsengi ulaban pau ya kejing song benyau ke bakraw halor kejing thut palat ke boarding electric Haribhoi district ke balak taklut ikikam kijam jo kipaiba ha kene ke district habai keren sikilap thai board u MLA kanongpo uba merarbons ulong ba komunong mikmat paiba udap na kemensiam jong kejing song khia halor kene kejing lip light bakha ke boarding electric Badia mentah ba 4 lak ban pentrikam ya ka Chispa Laipo RKV power station ketenat MCL kadai ban simkia na banta ban penbiang ya ka boarding electric ulong ru ba kum nong mikmat paiba u ai ku pleiru ya ka sarkar jela kabla sngap ya gani gejing ot jingnam ki paiba na ka banta ban wanra ya ka Chispa Laipo RKV power station hanang po kabla amang tingka hadu nyo pupra klor bat kan scam Bada kejing don kani ke power station kan wengno kejing e ki paiba ki besakta na kejing thot ke boarding electric ke ba mal na ka por Akum uwe na ki nong mikmat jong ka tem riboy kane gede kawi na ki mat ki bakong san ma kaba ki babun ki paiba ki laju complain na kapor sya kapor kila amde gerang bat senong kila amde ki resimet kila amde ki kimi pa kila amde ki kena school kila amde ki battery office dan ki business repair kajing lip kha jong ka lat mo tin pareng ki ong ni ka frequent failure shutdown jong ka lat hang ni apo area ribhoi la ni apo nongpo ko belong ko district headquarter jong district jong iru kalong ko balak hampalang de kejing kentu jong akong nong mikmat na lor bingilayo benia keren na kapor sa kapor but ki officer but menteri badip la jubudin ya kan ni dari kidang don hi hang ni kini kijing ja kinang ja na kapor sa kapor dingi kentu hi ya ki nong tre da borom ya jong ka MCL ban pitngor ban pentikna mon ban ensure ba kani kejing lip lat kha kam de bandon mar baka thut hi ya ki battery ki kam ki jam la amde budon kam la jong la amde kuna school la amde office la amde kono ha yeng asem ro ni don kam ya ka light de kejing kentu kolong bakin petikna halor kani bat haga ju ko por ha kini kejing budin ha kini kisngi ban keren halor kani kamat ban pentikna ba kan nom don kejing lip lat kha bat haga ju ko por ga don ro kejing dunai ki voltage ha ki snong ki thau ki badon hapo ke temri hoi ba kanong po area tu kum nong mikmat ngai budin ba ngi dokumen ba ngi ai khuble ya ka sarkar di balala ban ni osngo ya jengkut ki jengnam di patba jong ka temri hoi ba kanong po in particular ya ka ba kila ngap ban sanction ya kan ya 132 kV ke jeng penmang ka ba om duna ya kan nyo pu pra klori kadang ke jeng penmang ka bala ban sanction ha ka wan sa set up no hang ni po nong po hi ya kan ya ka station substation na ka benta ba nang khamla ban penpoi ke boarding ka bebit bepiang syaki patba patba ke jing kentu ha ke ju ka por ru kalong ba yaki nong tre jong MCL ru bakin kenmau long ba ensure ba kalong bangin light na ke jing lip kha ba ka light kan ne bakin nong song stong kin sup Meghalaya Post.news.